Ka jingshna ïa ka kali dieng ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki paidbah ha ka leit ka wan, ha kaba kit ïa ki mar ki mata bad ruh ka jingkmen ba khraw na ka bynta ki khynnah. Na ka liang u Roden Sangma, uba long u trai jong kane ka shlem shna kali dieng ha Kyrdem, kaba ha ka Ri Bhoi District, u la pynpaw ba ka jingshna ïa ki kali dieng ka long ka jingïarap ban weng jingeh ïa ki ba ïoh kam ïoh jam. U la sdang ïa kane ka kam naduh u snem 1989, ha kaba u la die ha ka dor 700 tyngka kawei, bad u la plie lad ïa ki samla jong kane ka shnong. Hynrei mynta ka dor jong kine ki kali ka la nang kiew bad katto katne la die shaduh Bihar. Ka kali ngam don, ngam shym la buh ka jingkheiñ ba nga shna, nga shu shna beit itu. Shisnem trai nga lah ban ïaid haduh 40 ne 50 tylli snem. Bad ïa kine ki kali ba nga shna ka poi leng ka jylla Meghalaya bad shabar ka jylla ruh la poi shaduh kumba ki paralok jong nga ki rah shapoh Bihar.